nega Mas Bakhuid, Dwayne Kubanta, Freddy John Marwin, Bibi kawan ayu eblay na jingkerku ba ilayo, ba nakabanta isay lansing nong sweet, ba inyo jingkat jingkia. Sino barlay spa sa puan. Galakmen habapaj bakio, galakmen habapaj bakio, galakmen habapaj bakio, yang in yale kyushayin jong try, raya royu try can. Hallelujah. Raya royu trikendrad, hallelujah. Raya royu trikendrad, hallelujah. God bangi dan kyushaying jong try. Ha kakatanguk pa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Ka jungi jong try jungi Jesus Christ bad ka jungi jong ublay lembat ka jungi selok jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Kohan men kopara ha kane ka Sngi lingba ki jing pule bratali ngiok sngew jing pule menengkong berkumjur ke gospel ki khot ke wer yang aye pi ba ngindon ka jing ej ning kong nang shabe halade la dang ngindon ka jing ej halade klempep ngilaban ej ya ki hanmen ki para ke jingi bat kumjuro ya ki to ki breu ki balas new yangi badu jisu khot yangi ba ngin long ba ngindon bat bingin le bingin em ka jing em jingi kumba ubleu kupa u don kata ka jing ej ka jing em na ka benta ka junga ka jung pi der mata ka daw ha ka step habang yang khmat ka duan ka dopat ka jung u to kan ngin pusan yala ka jong ka jing em ngin pet khme yala ka jong ki jing le ki bang yala le ha kine ki Sngi ki beladap ngila persang na em bandan kata ka jing long jong ublei kupa upadap da ka jing ej da ka jing isnei yangi ni penmap nang banta ki pop ki sang ki jungi khmat jung trai knang ba manga ma phi ngin long shisha ki ta ki breu ki ba bidor ban pdiang yu ha ka jing em ka jungi badai ka jing pdiang ka jungi yu jisu ha ka ne ka Sngi lengba ka Eucharist Bakhuid kan wan ra ka jing kurku ha ka jing em ka jungi te kumta da ka jing sngerek ngin pai khmat so trai ngin penmap nang banta ki pop ki sang baro ki bangila le nga phla Hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bangala le pop shibun da ki jing perkat da ki kten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrawe jonga namar kata akarpa dia kamaria Bakhuid kabaya sa ka thei sati ya kangel bat kirukhuid pada pi ko hanmen ko para banduai na ka banta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama pigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung em bom jukut amen Try can rat go blaze yangi try can rat go blaze yangi go blaze yangi try can rat go blaze yangi Christo ma go Christo rap go nong penim jangi penim yangi
Ko Palei da uba la suspa yangi ba la penlong yangi ki konting to petsbon ya ki kon ba I jong me knang ba ha ki to ki bangai ha Chris and I ya ka jinglai lut ba shisha ba ya ka kanong pateng ba ne jinom daw trai jung yu Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha rain kat bat me ha ka jing long ka wei jong omen sem Bakhuid uwe Palei jinom la jinom Amen. Amen. Kaching play na kashiti jong polos bako shiki Kristan hakalose kalenong Palei kat khat ar ter tu ba khat nyaw to phong da kaching I kapate song ya paro kaching ate ching mut pajanai ko para kum ki bala chet jong Palei ki ba khui per ki ba I to phong da kaching sngolem kaching spoon kaching sngoret kaching jemnut par kaching yasha ta ka ba yasha mak kelyang pat lata uno uton kaching uchor persya yano to ya map markelyang kumbau trai ulama ya piru pidei ban map pat halor kine baro to phong da kaching I kapate song ya baro ha kaching ate chingmut pajanai pat to ai pa kaching suk ukris kan sensyar kidonut jong pi sya kapa lakhot ya ta shisha hakawei kamet patolong ki basngungu to ai bakaktin ukris kan syong ne kerhai hapi katpa pia hikai pada tu para mapi haparo kechistat pat katpa pia ruai hakipsam pat kicing ruai Palei pat kicing ruai basyo mesim rengkat pakisngungu yau Palei kidonu jongpi paro kat kapa pile hakaktin nakakam tole yakata paro kakerteng utrai Jesu da kapaingu yau Palei ukpa lengpa jong kaktin jong utrai Ni songo yau Palei. Sam chispa sanpo. Nomor praspa nya puar. Praspa nya puar. Aying Palei ya royu Palei hallelujah ying Palei playing ying Palei birthday hallelujah to ya ro kamba jong hallelujah ga jing krau ram jong Tabayim, Piki Baron Mensim, Cry glory, Alleluia, Ben Rivero, to Yarai Vajaro, Cry glory, Alleluia, Atu Raya Royu try. Hallelujah, akak sing bajing siarwai. Hallelujah, asitar bajing temsar. Hallelujah, akan syau baril syau. Tabayim, Piki Badan Mensim, Cry glory, Alleluia, Bendring Barom, Toria Rai Vajaro, Cry glory, Alleluia.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kat panginang ya id markeliang, ublay ujong sabat ngi, bat kajingi jong ukapurahangi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain card bat pi. Tingka bat piru, Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas. kabram me utrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran. Ngong hapi kibayas ngap. To it yakinong shun chong pi. To lebha yakito kibaysi yapi. To kerku yakito kibatim yapi. Bato duwai na kabanta kito kibale tomet yapi. Hauta batap yapi na kang kaway kangap. To pansha ha u sakaway pat. Bat yauta ubakni yakajan kup chong pi. Wat khang ba unshem yakasopti po chong pi ro. To ai how no bapan eye na pi. Bat nauta bashem yaki mar kimata chong pi wat pan biang yaki. Ba kumba pikwa bakibreu kin le yapi to le kumju yaki. Lada pi ij yakito gibe ij yapi. Balei pidei banyo jingkerku. Namar wat kinong pop ki ij yakito kibe ij yaki. Lada pi lebha yakito kiba lebha yapi. Balei pidei banyo jingkerku. Namar wat kinong pop ki le kumjo. Balada pi ai keliang ha kino kiba kermen banyo biang. Balei pidei banyo jingkerku. Wat kinong pop ki ai keliang para nong pop. Ba kinyo biang kumjo. Henry to i jikinong shun jong pi. Ba to leb ha yaki. To ai keliang wat kmi lenti ban yo biang. Bat kabay nong jong pi kan long kapakraw. Bat pin salong ki kon jong ubahalor tam e. Naba ulong ubabha ya ki bom snuto bat ki basneu. Te kumta talong ki ba isnei. Kumbau kpa jong pi ulong uba isnei. Wat bishar ba enom bishar ye pi. Wat penrem ba enom penrem ye pi. To map bat en samap ye pi. To ai ba en sa ai ye pi. Da ke jing teu ka ba pura ka ba entenyan ka ba la kri bha ka ba shlei en sa ai hapne jong pi na ba ka jing teu ka ba pi ai kan long ka jing teu kaba pin yo. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ko Chris. Ko hanmen ko para lada ngis ngap hai ya ka ktin ka jong ublei na ka jing pulei ka banengkong ka bangi pulei na ka sithi jong Paulus Shaki Kristan hakolose bat kumchuru naga gospel jong Lukas kalanong kabahan reu kalain arpnyeu hadulai pupra ngila banyo atli kitem lane kipang kaba ka jingtho ka kren hanga badepi kawei kadai ka bangi dei bandon ka jing ej ha ka jing em ka jungi bat kumchuru habangi don kane ka jing ej kapen pura ya ka jing ej jungi ya kinong shun lane ki breu ki balet sneu yangi kine atli ki ba ka jingtho bro atli ki kran hanga badapi ha kane ka sngi u Paulus ha ka jingpulai ka banengkong u ong yanga badapi ko hanmen ko para bangi dei ban phong da kine ki jinglong ha ka jing em ka jungi ka bamot ngi dei ban don kine ki jinglong ki bam u jer ha ka jingtho ba khoj ka jingpulai ka banengkong Kebenikong ngidei ban pong da ke jing sngaw lem, ngidei ban pong da ke jing sbon, ngidei ban pong da ke jing sngaw red, ngidei ban pong da ke jing jamnot, ngidei ban pong da ke jing yaisha, da ke jing yamap markeliang,
bat kumjuru ka jingyasha markaliang. Kine kiba u Paulus u kwa yang ibangin pang ha ka jing em ka jungi. Bat kumju bat kham kerpang e Jesu ang na baro kine ke jing pang kiba pidei ban pang kerpang e da ka jing e. U pidei ban pang bat pidei ban don kane ka jan jong ka jing e ha ka jing em ka jung pi. Namar ka jing e kaba te song ya kine ke jing long baro. Namar kine ke jinglong baro kiba pipong ha ke jingem ke jungpi pin sayo bat kin salong kiba pura lada pidon ka jingit ha ke jingem ke jungpi kanai kadai ke bau Paulus ukwa yang i bangin le manta ke sngi bat ha ki sngi babut jong ke jingem jungi kat ba ngedang em ha kanai ke prathai bat kumjuru ba ladangi pai pat sa ke gospel uji suru ukren mar ya ke ju ya kabau Paulus ulatho ha kajing tho Bakhuid ka bamanta kasngi ujisu ong pat kumno to eat ya ki basun ya pi to le bha ya ki to ki ba isi ya pi to kurku ya ki to ki batim ya pi to duwai na ka banta ki to ki baban ben ya pi ki to ki bakanta ya pi ujisu ru ukren yak ei kabau Paulus ulakren ha kajing pule ka badengkong den mata kadau manta kasngi ko hanmen ko para ngi dei ban pej ban khmi yala ka jong ka jing em hato ngi phong da ki e ki jing long ha ka jing em jungi ngi phong da ka jing isi yaki wei hato ngi phong da ka jing tim yaki wei hato ngi phong da ka jing bisni yaki wei hato ngi phong da ka jing penram yaki wei hato ngi phong da ka jing long ka ba wat dau ya ka jing em ya ka jing long ya ka jing man bha jong ki wei ne ngi don kata ka jing snulam yaki ne ngi don kata ka jing sbon ya ka jing em jongki ngi haban keli hala de manta kasni hoj ko hanmen ko para lada manga ma pingi kwa ban launo lane ban wengno ne ban breadno yaki ne ki jan jong ka jing long basneu ka bangi don ha ka jing em jongi kumbau Paulus ong bat kumjuru Jesu ong ngi de ban phong da ka jing e jong blai ha ka jing em ka junga ka jungpi lada ngim don kana ka jing e ngim la ban don kata ka jing bensim jing ma be ki wei lada ngim don ka jing e ja ka danot ha ka jing em ka junga ka jungpi ngim la ban don kata ka jing sngulam me ki wei ngim la ban duai na ka banta ki to ki breu ki ba isi yangi ki to ki breu ki ba karan ben yangi ki to ki breu ki ba penram yangi ki to ki breu ki ba wadong wadau yang ba de pi ujisu uong yakin ki kentin tolong kumta tolong kiba isnei kumba ukpa jungpi ulong uba isnei tolong kiba isnei kumba ukpa jungpi ulong uba isnei kanai kadai ka jinghi kai jong Jesu ka bangi dei bansim menta kasngi haka jing em ka junga ka jungpi ujisu kwa yang abadapi bangin le yakiwei kumba kidei ban yo ka jingle nang abadapi habang ipai ja ka jing em baki wei ki le yanga ba de pi mo ki ba de ulok la ne ka tanga jung pi la ne ki paramar jan jung pi la ne ki para ki ba pi trelang haba ki penram ye pi haba ki kren ben ye pi haba ki pej po ye pi ngiru ngi dai ban le ka ju kata ka ba ki dai ban yo nanga ba na pi hanrei u jisung am kam ta kam dei ka ba pi le hanrei pan ban pi dai ban e ye ki hanrei pi dai ban duwa ye ki namar u bleu pa jonga ba jung pi u e yangi udap da ke jing snai yang aba de pi udap da ke jing jemnot da ke jing snau red na ka banta jonga ba jung pi der mata ka daw ko han men ko para ha ka ne ka sngi ngi duai na ka banta ka ne ke jing e knang ba manga ma pi ngi don kata ka jing long blai ha ka jing em ka jungi ke e gen kata ka jing long blai kumbang yong u Paulus ong sa chi sen nge pen kan mau yala de ke e kata ka jing long blai ka bangi de bandon ha ka jing em jungi ka de ka jing snau red ka de ka jing sbon kadai ka jing sngulam kadai ka jing jamnot kadai ka jing yasha kadai ka jing map markeliang bat kerpang e bangi dei bandan kata ka jing e ha ka jing em ka jungi ladangi dan kanai ka jing long blai klampep habaki we kilas new yingi ngila ban penpau ya kata ka jing long blai ka ba ublai udan bat ka ba ublai ulai hanga badepi ko han men ko para ngi duai ban ngi pan ka bor na ublai ha kanai ka sngi
ai ba manga ma phi lang ba ka jing sim ban ta jungi ha kan ka Eucharist Bakhuid bat ka jing pediang jungi yau Jisu yau blei ba em jungi u Jisu u blei ba don rengkat ban ngin yo ya kata ka bor ban don ka jing isnei bat ban don kata ka jing long blei ha ka jing em jungi ba man la ka sngi en hiro yau Jesus Christ Chinom lai chinom. Amen. ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jing het nga nget hau blei pa badan bor baro unong tau ka bedeng bat ka kendau bat hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau balapon no man sem Bakhuid yau balakha na kamaria the sati ubala sha la bein hapo pientius pilatus la sanar pna yu la ya pala teb yu la yar bayap hakasngi ke balai la mipat ke bayap ula kiu sabneng usong sakaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke imit ke bayap ngangai hau man sem Bakhuid Katolik Bakhuid ha ka jing salok ke Bakhuid ha ka jing map ya kipop ha ka jing mipat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lai spa en repusa. Toduai ko para baga jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kemadu blei ko pa badan bor baro To try piding jing kenya di jong ki. na ko banca ke jing ro bat borom bat kerteng ke jungu ka jing man to yengi bat balang ba ko jungu baro ko wei ko blei ko nong seng ya ka jing mane blei ba shisha bat ka jing suk to ai ngi kerpat bada ka ne ka jing truwa ngin la ban ai ka ngu ka dem ka badai hok ha me ba krau ko buram bada ka bayo banta ha ka ne ka jing maya ba kantang en pen yatali yang i dasisha ha ka danot bat ka man sim dau kres utrai jungi amen utrai don rain card bat pi Rengka berpiru. to kentiu yalaki danot Kentiu ki shau tong nang utrai blai jungi Kai song ho bat kate. dasisha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bom chukut namar walada mem dan kam ya ka jing ya ro jungi pen ban ka jing sngu jungi ka dai hi ka jin ai jung me namar ka jing ya ro jungi kim pen ya re e ya ka jing krau jung me han re ki ya rap yangi na ka banta ka jing penem leng bao trai jungi u Jesus Christ bat kumta rengkat bat ki kunuhon ruai jung ki angel ngia ro ya me ban ngi pen bana da ka jing kmen Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you black ipat. Leng bat bertek idap. Dan kapuram jome.
Yaro Yudabawan Aga Gerteng Mutrai Reng Bad Berteng Idam Daga Buram Jome Rayo Sana Chatro Rayo Sana Glemkut Rayo Sana Yublay Dashisha melong bukod ko dry katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngikirpat yame topan kuj pan kentang ya kine gajing trua jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukris. Hakapor baladi no yu badala kaman sngebha ula priang ya gajing sha shitom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kabanta jongpi ha kajukur kam enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ikipop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kata sin bangi bamdu neuku Bangi dea kare kakuri Ipen na kaji yang chong me ko try Tada du namar kata ngi papan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad kuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar malanyew yangi babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da kbas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad kasnam kres ngi long ki ba lapan yetli ka wei daw man sim bakhoj to kan mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatla kaprathei bato penjana yaka ha kajing it ringkat bad ulio ukpa bako jungi uwalbert ubishop jungi bad baro ki lengdo token maulem ro ya ki hanmen ki para shenrang bad kantei ki balayatia dak bakermen ya kajing me pat bad ya baro ki balaklat no agajing isnei jungme to priang yaki sha kajing shai ka khmat jungme to isnei yangi baro ngi karpat yame baringkat bat kamariati soti Bakhuid kakmi chong ublay ujesa Bakhuid ukurem chongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha kajing bom jukut bat bangen yira bat pandan burom yame daw kun chong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame ublay pa badan bor ha gajing long kawai jong men simba khuj baro ka borom bar gajing ro chunam la chunam amen kumblah kum yang ngi daw nong penem bat kumblah hikai ngi daktin blay ngi nod ban ong ko pa jungi ba neng kelong ka khuj kerteng jong me
กันวันกะหิมาจงเมกะลองกะมอนจงเมหากะคันเดวกุมบาหาบเนงตายังงี้มันจากะจึงบามจงงี้กะบาฮาลากะสงีบัตตมาบยังงี้กะรังกังจงงี้กุมบางยรุกิมาบิกะเบลสเลวยังงี้ปัดวัดยาลามยังงี้ชากะจึงปันชอยฮันเรดปันลายยังงี้นากะบาสเนวโตปันลายยังงี้งี้กระปาดก็ทรายนากะจึงสเนวบารอหากะจึงสบุนจงเมตัวไอจึงสุกจึงสัญญกิสงีจงงี้ขนังบาดากะจึงรับกะจึงอิสเนจงเมงินลายบาราบอร์นากะปอบบางงินยอจึงยดานากะจึงเจนจาร์บารอกัดบางี้ดังอับขมีลันตียากะจึงกระแมนบักคุดบาดกะจึงวันปัดจงน้องปนเนมจงงี้อูจีสุคริสนามาร์กะจงเมกะลองไกมากะจงเมกะบอร์บัดกะบรอมจุนอมลาจุนอมกอดราจิสุคริสเมบลองฮักยาโปสตอลจงเมกะจึงสุกไงอพีกะจึงสุกจงางไออพีวัดเปยกิปอบจงงี้ฮันรอยกะจึงไงจงกะบาลังจงเมบัดหากะจึงสบุนจงเมตัวอายกายกะจึงสุกบัดกะจึงยะตะลีกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสนชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกะจึงสุกตรายกะดันบาราบอร์เรงกาดบัดพีตรงนี้ตรวายกะดักกะจึงสุกอีเวหาอีเวปัดกะจึงสุกบัดพีคุณลังโปรดจงอุเบลเมบากิตากิปกะเปเตตุสยเสเนยังงีคุณลังโปรดจงอุเบลเมบากิตากิปกะเปเตหากมีคุณลังบรอดจงเบลยหากมีบักิดเนาะยากิปอบจงกับประเทศสุกยังอีกบลาชาคัดชากันเอกจึงขวายจงอุคุณลังบรอดก็กันรัดมันชงหอบมันรู้งปอกกยิงกจงาขันไรชองตันกตีนกับมันเสียจงากับสักยาฮีขมาบัดกัสนามุคริสกันรวยบัดกันลามินีชากจึงอิมบอมจุกอาเมน
Kok pau bahabneng to ai ba kichinge ke ba melai hangi how kun jung meu Jesus Christ u han men jungi bat katri ding jong jits bon kan kalang ha gada no jungi dal man sem ba khoj kan kursiu biang hangi ka jing kerman bala kerku nag banta ka jingwan ka hima jung me to ai ba ka jingai e jung me kan kladur yangi sha kan lor leng kha bom jung shong tai ban beri ke sembai jong gospel Tuai begitu kesembai ken penkeladur nasyapo ike jagan riu bat keprate mariang marok away aga jing kmil enti bati kena ya kebeneng batemai bat keprate batemai haban bala kibo jung paman laweng no kaburom jung me ken tangsan jinom tuai baga jing e jung jubili kan kersubyang hangi kipilgrim jung ke jing kerman ya ke jing angnut ya ke jingar ke jing kerso hapneng ai berkata kaju kajing ai kan pansapriang ya kajing keman kajing suk jong spa jungi seselak pertai same ko ble jungi bala kerku jinom kan long ko berom kajing ro jinom amen ko pa jungi ba habning long ko je kerteng jungi kan wan ko ma jungi kan long kamon jungi ha kendau ba habning ngi mata kajing jungi ke bahala kesni Patamab ingi kerengkang jungi, kumbang yerok imab ke belas new jungi, padwadi alam ingi sya kecing penshoy, kan red pelak yangi nak pas new amen. Kulai kamaria kebadap de kecing ay, utrai dan batpa balakar kuya pan pedeng kentay, balakar kuya sok po chong pau jisu, kamaria bakhuid yokmi jong blay, tudwai nak benta jungi kenong pop, menta berkepor kecing ap kecing amen. Kaburam hau kpa pada kun pada mensem bakhuid menengkong utama rabo jinom la jinom amen to ngin ya duai to ai ba ya kirungi jong me ko try ya ba mepsa bad ai jing im daga jin bam jong ka tin jong me bad ka sakramen ba kan jabneng en pen mentoy shibun ya ki Dakat kine kijin ai bakrau nau kon ba e jong me ba en penlong yengi barabor kinong yo benta ha kijin em jong u ba imbat basan shar junam la junam amen utrai don rain kat bat pi ublay badan bor bor un kur ku ya pi pa bad kon bad man sem ba khoit amen to lisuk e basakri utrai da kijin ya e jong pi markel yang iso ya ublay Basta spa lai punyo. Korban putya utrai ubapen jai kaduriang. Korban putyu jisu ubayat halor ki Korban ima pertei ban syakri yaki para bril Korban ya jalan ti jong utrai le Galili Kaburam haupa berukun hamat sim bakhuid Malah ba meningkong uju mata barabor jinam la jinam amen. Any right you try Jesus Christ jinam la jinam amen.